U MP ka Shillong Constituency Lok Sabha hynnin ka sngi ka 29 tarik Kyllalyngkot u la leit jngoh da lade ïa ki jaka khappud bad ka Bangladesh kiba don ha Jaliakhola, Sangkhat, West Jaintia Hills, Amlarem Subdivision. Ha kane ka sngi u Dr. Ricky u la lum ïa ka jingïalang hapdeng ki trai jaka, ki nongïalam shnong bad ki briew sorkar ba la wan mihkhmat da ka SDO, SDPO, Area Commander BSF ban sngap ïa ka daw tynrai jong ka jingeh ba la ïoh pdiang na ka jingthmu ka sorkar lyngba ka company ban shna jubor ïa ka surok fencing lyngba ki bri kwai bri tympew khlem ka jingtip jingmynjur ki trai jaka. Clear na. We have only lots of meeting here. Ïa, ba ngi kren ba ka Bangla ngin ai noh ïa une u pillar sha ka Bangla. Ïa une u pillar ngin poi sha ka India, kata la suk, ka Bangla ruh ka suk, ka India ruh ka suk ban pyndonkam ïa kine ki jaka. And from there we'll take 150, 150, yeah. Yeah. That is approx 137. But what about Bangladesh?